ki double noh ïa ka bailat jong ki ruh paidbah. Regarding our pending bills, he said there won't be any problem at all. Ka mut hap leh ïa ka bym dei. Ha! Hadien la jan du spah! Ali, ali, officer, shang. Okay, sir, okay, sir. Officer, la phah sam ne kiti ki warning bell sha kiti ki longïing bym pat dep siew. Hooid sir, nga la phah sam sir kumba phah ma phi. Okay, good, officer. Mynta ka don sa kawei ka kam kaba kham kyrkieh. Officer, shim ïa kane ka order. Bad sa leit ai sha ki lineman jong ngi ba kin leit ot noh ïa kito ki line sha kito ki ïing ki bym pat wan siew lut ïa kane ka bill. Sir, nga peit nga ha kane te sir, nga i kyrteng jong ki longïing hangne te sir, ba duk ba suk sir. Te nangta ka bill jong ki ruh sir, ngi dang poi tang hapoh ka 10 15 hajar. Te ym long sir ba ngin ïai ap sa katto katne por. Em em phi officer. Ngim lah shuh ban ap namar kine ruh ki order dei ba wan na ki bahalor ki jong ngi. Namar kane ka order kam dei da ba pynmih ma nga. Bad lada ngim leh kloi kane ruh ngin shah shim action class ma ngi na ki bahalor jong ngi. Ïa kata te nga sngewthuh ban sir. Hynrei katkum ka jingpeit jong nga te sir, kane ka order ka la noh shiliang palat. Sngewthuh ra officer ïa kaei ba phi ong. Long, ha kane ka list nga peit nga sir, nga i ka target bha tang ïa kito ki barit baria sir. Hynrei ïa kito kiba la pynsah da ka lak, don ruh kiba la poi klur. Ngam i ruh sir ban shah kynthup ha kane ka jingshah ot bording. Peit shane officer, kito ki briew kiba la sah da ki phew phew lak, don ruh da ki klur. Don jingdei bad ki bahalor ki jong ngi te. Bad ngin ym lah re ban ot ïa ka line ka jong ki. Namar tang shu bakla tiap ki dei. Ka kam ka jong ngi ruh ka shah attack. Kat kumta officer. Kohnguh ïa kat ba ong ma nga u senior jong phi. Ani sir, dei ba long kumta te jingjar. Te jia ba duh ka line shane shatai. Wat tang maintain wat thied tiar ba bha ruh ym don pisa. Bad ki paidbah bym tip pat. Kynnoh ïa noh hait da sniew ka kam. Kynnoh ïa ngi hi em kiba trei hangne. Kumno phi officer, ïa pisa te kan ym duna re. Ha kane ka dur kan sir kan ym duna. Ba kine ki heh khmut heh khmat jong ngi. Da ki lak ki lak pynsah ïa ka bai bording. Ym ju siew. Ka shane officer, kine ki pisa kiba kine ki heh khmut heh khmat ki kim siew. Te ka don kawei ka plan kaba. Oh, ka plan ïa u sir kata. Peit shane officer. Na ka mynta katto katne bnai te ki double noh ïa ka bailat jong ki ruh paidbah. I don da ki lak tylli ki ïing ha kane ka shnong ka jong ngi. Kumta te ngin pynkiew tang 100 shi ïing ruh. Ngi la ïoh lum da ki klur ha ka shi bnai. Bad da kane ka pisa paidbah hi ngi la ïoh ban cover ïa ka pisa kaba ki heh inmut inmat kim siew. Wow, ka pap. Ka mut hap leh ïa ka bym dei. Phi ong ïa ei na ba? Oh, em phi sir ïa, ka mong era. Ta kata officer, sa leh kumba ong nga ma. Oh, to, to, sir, to. Hello, madam. Hello. Madam, I just wanted to inform you about your factory's electricity bill, that it has reached a sum of 99,99,999 rupees, and it is only 1 rupees away from reaching 1 crore. Oh, regarding our electricity bill? Yes, yes. That bill too, I've already discussed with your CEO, and he said that he'll take this matter to himself, and he will look at this matter. And regarding our pending bills, he said there won't be any problem at all. Okay, okay, ma'am. Okay. Okay, sir. Shush. Dei na kane kan ka daw shah kren ma ngi ki nongtrei ha kane ka kam. Da slap ruh lip light, da rang ruh lip light. Mynsngi ruh lip light, janmiet ruh lip light. Shi phi. Kane ka rukom leh jong ngi te ka long shisha ym ktien tymmen hi phi da ong kumno ruh. Bam hati, kit kulai. Hynrei ha nga pat te nga ong. Kamai cycle, Bah JCB. Mar balei nga ong kumta? Ka nang siew hok u ria. Nang bam ei du tu hei mut hei man. Ngi tip shuh phi. Da ka long ha kane ka rukom te ngam tip shuh re. Shi ei kan poi ka lawei jong ka ri jong ngi. Ngi kiba hapoh ri te phi. Leh kumno kein. Mut ri hok ruh shah kren shah peit man. Hap shu bud la ka bud ka hukum jong kiba halor hi ma ngi te, ym lah leh ei re. Peit! Peit! O peit! Ta poi ki byllait! Peit! O peit! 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 O peit! Peit! Ta wan ki byllait! Ta wan ki byllait! Ki byllait! Ki byllait ïoh kum kane ba saw. Ngi la ïoh da ka red card namar ngi khlem siew la slem ta. Credit card. Credit card aïu kum kata? Credit card ka don tang ha ki jinglehkai football em. Em peit, namar ka byllait jong ngi ka la bun ta, ka la poi haduh 3600. Ha? Haduh 3600. Ha? Peit, peit. Hei peit. Peit, peit. Ani, hello. Peit, peit, oh peit. Peit! Oh peit! Peit! Peit, ngi la ïoh da ka red card. Bad uto u nongwan ai byllait u ong, lada ngim siew noh ïa ka byllait te un sa ot noh ïa ka lait jong ngi. Ani khun. Ki ong kin wan ot noh lada ym lah ban siew. Ani kat kane ka pisa. Ngin ïa ïoh. Nai kin ban siew mynta hak dak. Mynta jan baroh shi snem nga la shu thiah pang kumne. Wat ka bai dawai ruh. Wan kaba shu pan kylliang da ka ram na ki briew ban ïoh thied dawai. Ne ne. Ba ïeit, naduh ba shu ot ka lait te tang ban bam jar um nang shuh. Mut thep na shyntur kum thep na khmut. Ani haduh katne poi put te khun. Haduh da ki wan ot sa kane ka lait jong ngi. Ani lashai da ngan kren beit. Long kumno kumno ruh ngan leit ïa fight beit na mynta. Kane ka jingleh jong ki. Jai jai phi jai jai. Phim thait ruh lashai ban leit kren. Ïoh ai u briew shisha te ïoh poi ban thliew hynriewpud. Ani khun, phi ong kumta te ym long re. Dei na kata ka daw kan ngi sahdien ngim kiew re shaphrang. Namar wat ha ka lynti kaba ngi dei ban ïeng ha la ka hok ka nongrim la jong ruh ngi lehraiñ bad ngi salia ban kren. Ngi la shisha ñion ben ha bun ki liang haduh ba ngi la ïoh sha ka jingpang ïatan tyllai para ma ngi. Ngi namar kata, lashai te ngan leit ïa fight beit, ïa fight. Na mynta jong phi khun, na mynta ka lawei jong phi. Ym dei ba ngan leit ïa fight na mynta jong nga shimet. Na mynta jong nga lei te ngan ïa fight leh ïa u, ngan myntoi shuh ra. Ka rta jong nga la bun kaba la leit sha 600 ban ïa kaba dang sah ha kane ka pyrshla khyndew. Ai khun, peit bha ka ïing ka sem ma. Ngan leit mih hangtei ha ophis lait shiphang. Peit, leit synran lang, namar phi dang pang kumtu. Em phi khun, ngan leit nga marwei. Ka shiphang la wan hi te, ym dei re ba jngai. Oh, ni. Na shane ki ong tang ka ophis lait. Ai baba. Ai baba. Ale ne khyndiat. Ai, akhot kane. Ai, kata ka ophis lait ka dei. Kane ne shatu, ma la slem ngam ju poi shuh la klet. Oh, ka dei shatei sharum, kan sa don kawei ka building ba habar kan sa don ka signboard kawei. Oh, to khublei shibun ma. Aha, ta ta ta. Mano kumta? Kumen. Eh ba, phi wan kam ïa u. Eh, usta, te kren phi iti teman ma. Ym bun kam dang haruh. Te ba, phi wan ban donkam ïa u bad ngi shane? Ah, nga khlem wan donkam ei ei da. Nga shu wan ai khublei ïa phi. Oh, khublei ïa ma ba phi wan ai ngi haduh hangne. Shong, shong, tu shong. hangne. Nga wan ban ai khublei ïa phi namar phi long ki officer kiba trei hok ïa ka kam. Ka jingkhublei ka kyrpang khamtam ba phi la wan ban ot ïa ka light ha ïing jong nga. Te namar kata, to nang trei hok ïa ka kam jong phi kumba phi leh ha ïing jong nga. Oh, tang ïa kum kata ruh phi wan shaduh shane? Une u tymmen sah, wan ai khublei re sah ïa ngi. Wan ai khublei ar sap lai sap, ym dei re shi sap. Eh, la biang nang kumta. Eh, biang shano, sahab. Ang don shuh. Ba ong ba tang katto katne hajar ngam lah ban siew ka bai bording, phi la wan ot ïa ka light ha ïing jong nga. To, kata ym lei lei. Phi la leh ïa kaba bha, ka kamram jong phi ban leh. Hynrei nga kyrmen ruh ïoh don kito kiba sah da ki lak, ki phew phew lak. Nga kyrmen skhem ïa kito ruh phin leh kumjuh kumba phi leh ha ïing jong nga. Peit shane ma. Ma ngi lei te ngi dei tang ki nongbylla. Hynrei ngi shu pyndep ïa ka order ba wan nalor ken. Ah, order ba nalor lei. Peit hapoh TV u phah connection ha baroh ki ïing briew. Phi pat ba hapoh phi phah disconnection. Tip shuh. Bakla ba halor, bakla ba hapoh. Em, em phi ma, kane kam dei ka jingbakla jong no jong no ruh. Shu wan siew beit tang ïa ka pisa. Ngin sa wan leh connection biang ïa ïing jong phi ïa ka light. Katba kane ka order ruh em, ka wan na jrong ta. Ngam tip, nga te ngam tip ka wan na jrong ma na jrong ding. Ngam tip shano ïa kata. Mo ïa kane. Ki briew kiba stad kum ma phi. Phim dei ban shah ïalam bakla ha kiwei. Hynrei dei ma phi ken ban ïalam bha ïa kiwei. Namar ngi donkam ïa ki heh ki haiñ kiba stad kiba shemphang ban trei na ka bynta u paidbah kiba trei hok. Ym ban shu pynheh spah tang na ka bynta jong ka khun i kiaw la jong. Hynrei ngi donkam ki briew ba shemphang bad ba pura bha ban tei ïa ka roi ka par jong u paidbah. Sngewthuh, wat ki nongmihkhmat, nongmihkhmut ruh ngi donkam kiba stad, ym ki nongmihkpoh ba heh tang ka sner. Bam hati kit kulai. Ïa ki kine ki ktien baroh nga kren, ym dei ba nga kren khynnah kren khyllung. Lada phim ngeit, ne u ñiuh khlieh jong nga un sakhi. Ne u ñiuh khlieh jong nga u lieh, ym dei ba u duna vitamin kum ki khynnah mynta. Shu lieh u shñiuh da kaba duna vitamin. Hynrei nga u lieh nga la shah ïa ka sngi, ïa u slap, ïa ka lyer, katkum ka rta jong nga hi 75 snem. Katkumta sha pyrkhat hi ma phi saheb, ka long kaba dei ne em ba phin leh kumne ïa ngi ki rit ki ria. Pyrkhat hi ma phi. Lai lai. Ani officer, ka jingkren jong u tymmen ma, ka nang bit ngak shaduh ka dohnud ma. Eh, jong kai se sa ka ktien. Tymmen ki kren da kaba tip. Samla ki dang tharai. Okay, officer, ka dei kata ba ong phi. Eh, namar kata ken sir, ka ktien nga sa ong shuh shuh. Old is gold.